dengan Mas Bakhuid in tuai dengan pantai bak serial buan gayang bain duk yo anak jingkot jingkia kumjuru dengan pantai bak Edison Polong dengan pantai jingkia tajman sim jong i pantai jingkot jingkia jong kong yo suk langwar pantai jingkot jingkia jong brain miat san thaba pantai kini kesem jong i mai krisya tangsa Jubilee sang Mas Bakhuid nomor lai spa lai pundri. Syaduan trying in kiring kat badu. Syaduan trying in kiring kat badu. Dajingnya Bakhuid badu lendo trying iagno. Syaduan trying kiring kat badu. Ha kakatang upa pada kon pada Marcel Bakhuid. Amen. Kajing e jong try jong e Jesus Christ bat kajing e jong oblay lembat kajing selok jong Marcel Bakhuid kindon rengkat bat pi baro. Rengkat bat piru. Jar halaga jong kadanut kat bangedang yeng khmat kaduan kudupat ke Jubilee ha kajing don rengkat kajing u bat ngi ra elaga jong kamen sem kadanut da kajing sngu u na ka banta baro kajing bah kajing sbon ki bau trai ula le ha kajing em kajing e utrai ula the shibun ba kajing e kajing kurku Dalam baro kini kejing bah kejing sebon kejing kejing kerku kiba mau ula ai hangi ngila ban yeng menta hakmat kaduan kedupat kejing ban sim benta ha kene kejing laniam ban ngina pen kan mau yala de man ka klemat man ka por bangi don kam yo try ha kejing kejing namar try ubal ai ngi kene kejing utrai bala khod ngi banwan shau Bat banlong kita kisah kri gijung u. Dari mata kedau, ha kena klemat ko hanmen ko para nginbu baro khot ya gijung tumu babaha jungi. Ya gijung kuat gijung terang gijungi gijung angnot gijungi. Iwan rak mat jung trai na gebanta ki bapang ki basitam ki baduk ki bakerdo. Na gebanta ki ying gesam ki badana padang gijungi pat gijungi pra. Na gebanta gijung suk ha ki ying gesam ki bomdon gijungi suk. Nagbanta gijing suk hak perthai barok away. Iwan rak marut rai nagbanta kito kibrew badan kamban kala kebamut. Bat kerpang hagane kesngi ngiduwai nagbanta barok kito kibrew kibakwa ban syakri trai baginang lasu ban syakri u. Kohan men ko para hakane kelmat token ngenai ti lagi jong gijing tulot lagi jong gijing duna gijingi yakipop kisang gijingi ha khmat kading phana ko jong try da ke jing sngaw ring penmap na ka banta ki pop ki sang ki lat ki let ki jingi da ka bang ye duai lang nga phla haw blei badan bor baro bade phi ko hanmen ko para bang la le pop shubun da ke jing prakhat da ki kten da ki kam da ke jing le klet da ke jing le palat jonga da ke jing le palat jonga Da gijing le palat bakraw jonga namar kata ngakerpa dia kamaria Bakhuid kabaisa kathai sati ya ke angel berkirukut badiapi ko hanmen ko para banduai na kabanta jonga how try ublay jongi ublay badan bor baro unis na yangi madalama bigi pop jongi unyalam yangi sha kajing bom jukut amen Try can rat go play Sngi Try can rat go play Sngi Christoma go Christora go nong benim jangi benim yangi Try can rat go play Sngi
in niad wai Koblei jong kabor kotmei jong barok kababahatam top siap hagidanot jengi ya kajing ya kakerteng jong me bato ai ba da kajing roy jong kajing rublei men pensan hangi ya ki e baro ki babha ba da kajing sumar bad kajing sharai jong me men yada ya kata kabamela pensan daut rai jong Yesus Kristus kun jong me ubi imat basan sharing kad bad me ha kajing long kawai jong omen sem Bakhuid ublei junam la junam amen. Kajing pulei na kashiti jong Paulus Bakhuid shagi Kristan kolse. Ko para ladu kasngi bangila yok sngel shaphang kajing chongpi haumen sim. Ngin juput banduai na kabenta chongpi da kabakarpat ba pendap yapi da kajing tip ya kamon chong u habaro kajing start bat kajing shampang mensim bapin im kajing im kaba bidor yau terai kaba pensngop hai u haki e baro kaba nang seiso haki kamba baro bat kaba nang roi ha kaching tip yau belai to un pen klan yapi da kabor baro katkum kabor ba badon burom chong u na kabenta baro kajing aine bat kajing pen bidor yangi ban yo ban talem ha kan nong pateng chongki riu khuit ha kajing stan ulapalai yangi na kabor chongka jingdum bat ulayalam yangi sha kahima chong ukun ba e chong u ha uba ngiyo ya kajing siuspa kajing map ya kipop ken kaktin chong trai Sam khandai kupra number nyospa prabunyo. Why you try writing right in mind buleki kampala why you try gajing why kabatumai nabu try ulaleki kampala tikamon baksang tibaku Iwan lam jing benim jong uhangi Rai utrai rai jing rai temai Uleki kampelam Kmi atrai upen pralaka jing jom Upen pau laka Dajing it bayai ne utrai uban Kakular bulayu Israel Rayu try Rajing right temai Buleki kampelam Doya roshi berteki layo Sada jinkmen pertai baru ya keno you play jongi Rayu try writing right amai Utreki kampela Hallelujah Hallelujah
put yang awang utrai pangan perlang ya piki nong tong bril Haleluya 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 Utrai udon rain kad bat pi Engkabat piru Kajing pule na gospel Bakhuid kad kum ulukas Kaburam hame kutrai Hakata kapor kadba kipajba kilayatur show Jisu ban snap ya kaktin ublay Upat uyeng harut kapung ganasaret Bat ulayoi atli kiling harut kapung Henry kinong tong dokha kilahyar no naki Bat giasaj yala kijar Enda ulakiu hakaway na kita kaling Kabadai jong Simon Ulapayu banyat Kampaje na ringkeu Tewla shong baduli hikayo pajba Na kata kaling Enda uladap kren Ulaong hau Simon Kawa ya kaling Syak bakham jeleu Bat tepeno ya kijar Bangat kidokha Simon ulajibab Konong hikai ngilat reshitom baro shemit Bat ngim syamlangat Henry namar kaktin jong me Ngan peno ya kijar Kila peno ya kijar Bat kilangat sistai ba kidokha Bat namar ba kijar Kila jankat Kila kawaj ya kipara nong tong dokha Kibahak away bat kaling Bani rap ya ki Kila wan bat kila pendap Ya kiling ba ro ar Hadu ba kila sedang ban ngam Habau Simon Petrus ulo yoi kata Ula dem krup Hakosiu jong u Jisu ulo ong Kino na nga Namar ngalong unong pop kotrai Namar ulengongan Bat baro kita kibaladan lang badu Kajingbun kidoka kibalangat Kabalong kumjuru Bat ujokob badu Yohanes Kikun uzebadi Kipara nongtong dokha jong u Simon Taïew Jisu long hau Simon Wat shifting Nadu menta Pin satong ya kibreu Bat haba kila ring yala Kiling sharengkeu Kila inolut ya ki e baro Bat kila bud ya u Ka gospel jong utrai Sitira ya me Chris Pila moidur na em Yalade Marway Hakasngi Jing bishar Hakmat jong blay Piyeng hakmat jong u ushong hakaket ka jong u Un bishar ya pi kumno Un kuli ya pi kumno Bad un ong ya pi kumno Bad ka Ka ba un sa ya pi Ka bainong Yole se habangi perkat ya kane Ka Sngi jing bishar ka bakadu Kohan men ko para Ngitip syai bau trai syam bishar ya pi Kata ka jing bahabreu ka jung pi Ka jing snudur ka jung pi Utrai syam pej Ya kata ka jing ruspa Lane ka jing duk ka jung pi syam pej ru Ya ka jing don ka jing em ka jung pi Henry utrai Upej badu bishar Ya ka jing em ka bapi em Ha ka ne ka pertei Namar utrai wala pa ya pi Sa ka ne ka pertei Utrai haba wala pa ya pi Sa ka ne ka pertei Upan kamti ya ka kamram ka bapi day banle Day matakarau utrai unpej un bishar bat unpej kmi hato mangi kibru kiba wala pa sa kana ka pertei bat kiba wala pan kamti ya kata ka kamram ngila le na em hakerkom ka ba mau ukwa hato ngila pendab na em ya kata ka kamram ka ba mau ula ai yengi banle Klempep kata kadai ka jing bishar ka jung Lada manga mapi ngi pendap hok ya kata ka kamram ka bau turai ula pen kamti yang ngi banle klempep un ai yang ngi ya kata ka jing imbam jukut ka bamangi ngi kwa ka bamangi ngi terang
kebamangi ngi tresitom lanengi pendap hok ya kata kamram ke jengi lada manga ma pi ngi lendat no ya kini ki kam ki bawlap ai ngi ban le klempep unsong yangi kino nanga ngam itu ipi jengai nanga unsap ai ngi kata ke jing sitom kebane sijinom den mata kedau ko hanmen ko para menta kesngi haga jing pule ke badan kong ngiyos ngeu ba u Paulus Bakhuid u ong haki ki nong Kristan sa Kolose ba pidei ban em ka jing em ka bidor how try ka ba pen sngo bahaya u ka jing em ka ba pen sngo bahaya try bat ka jing em ka ba bidor hakmat jing u bat kum churu lada mangingi em ya kata ka jing em ka ba bidor hakmat jing try bat ka jing em ka ba pen sngo bahayu da ka bangile ya ka kamram ka bangidei ban le lane ban pendep ya ka e ka ba try ula mang ne ula bahayingi utrai unang pen sei so ya ka jing em jungi utrai un ayangi ya kata ka bainom ka jing sei so jong ka jing em ngila ban sngutu ha ki ar liang lane ki ar benta ka benengkong ka jing sei so jong ka jing em da ka bangi em ya ka jing em jungi kata ka bidor bat ka pen sngo bahayu try ka jing em jungi ka basai so kan salong ha ka hima ka jing o ka jing su peneng basa ka wei pat ka jing em basai so ka bangi ha pas ngutu ka dei ka jing sei so jong ka jing em jongi kum ki breu kat ba ngidang em ha kana ka perthai der mata ka daw lada ngi em ka jing em ka ba ka jungi ladam ngi em kata ka jing em ka ba bidor khmat jong trai nyo I ya lade ba ka e ka bangile kalong ka ba job ha ka jing em jungi lada pitre ka no ka kam piyo I ba kata ka kam ka ba pitre ka wanra uso ba ha ka jing em ba marwe jung pi wanra uso ba ha ka ying ka sem ka jung pi pinyo ya kata ka jing suk pinyo ya kata ka jing hun mensem ba jing em Henry da kumway pat lada mangama pi ngim sham em ya kata ka jing em ba bidor jungi hakane ka protei habeneng ru ngim yo ya kata ka jing kurku ku jong try berkum juru kadba ngidang em hakane ka protei ngidu ya kita ki jinga e ki jungu dei mata ka daw ngiyo mat ngiyo ya ka jing pang ka jing sitom ngiyo mat ya ka jing e ka jing jinjar ngiyo mat ya ka jing kurdu jong ka jing em ngiyo mat ya kata ka jing bom hun lane jing bom yo jing suk ha ka jing em jongi balai namar ba ngim shem em ya ka jing em jongi ka ba bidor khmat jong trai lane ka ba klempen sngu ba ha khmat jongu kumjuru ha bangi pe ya ka gospel ngiyo I ba uji sukat ba udang hikai baro shemit ki parlok jong siman ki treshitom hakata ka kam ka bagile man ka sngi kadai ka jingtong dok ha baro shimit ki penlai por hanrei kim yo mat ya kata ka jing sei so jong ka jing trei jungki hanrei men stepat haba ki la yo sngew ya ka jing lap ka jung trai namar upenan kam ya ka ling jungki ban ya lap ya ka ktin ka jung blei kat ba gedang yo sngew ya ka sur ka jung trai bat kum juru haba ki la yo sngew ya ka sur ka jung trai habau try yong eki peno ya ke jar jung pi shaka jakab kham jelu kisngap ya kata kesur ke jung try but kiyo ya kido kha ki babun kane kadai ke basisha ha ke jung em ka junga ka jung pi kane kadai ke bangi la da pusan mata khendiat ke bangi ong em ya ke jung em ka ba pan snu bah yo try ka ba bidor khmat jung try but ngiyo I haden ba ki la yo ya ki ne kido kha Ujisu ukhot yau Petrus banlong unong bot jungu banlong usunran jungu banlong apostol jungu bat baro kito ki badan rengkat bat u Petrus kibut yau Jisu namar ba utrai u yo iki ki baba namar ba utrai yo iki ba kila ban pendep ya ka kamram ka ba mau upan khamti kabangi ha basnut ho sakawai pat kadai gane u Petrus udem khosuyo khmat jong trai ong kino nanga ko trai
ngalong unong pop ngamlong babid dor ban long usyakri jung mi ban long usan ran jung mi lane ban kid ban ba ya kana ka kamyalap kumba memele hanrei u Jisu kumbangi tep uyo iya ka kata ka speciality lane ka jing imbakar pang jong Petrus wala daw Petrus umlong utaw banang bastat hanrei uyo ya kada not basida kada not basisha uyo ya kata kada not jong Petrus badbaro ke nombut jong u baki long kita ki briu ki ba im ya ka jing im ki ba pensngo bahaya trai bad kum juru ka jing im ka ba bidor khmat jong u dei mata kadau u khot ya ki ban pendep ya kata ka kamram ban ya lap ya ka gospel ban pen priang ya ka hima ka jong blai ko hanmen ko para ka ne ka ju kan sajia ha ka jing em ka junga ka jung pi kan ka ju ka long ha ka jing em ka junga ka jung pi ha bau trai u khot yangi ban long ke nong bot jungu umpe ya kata ka jing nang ka jing start ka jungi umpe ya kata ka spa ka phau ka junga ka jung pi hanrei upe ya ka danot ka junga ka jung pi ha bang yong hoj ya ka sur ka bau trai u khot yangi ban le klampep utrai un ai bor yang abade pi kumba ule ha ka jing em jong Petrus bar kum jurungi i kumba ule haka jing em jong Moses haka jutang barem yo i uble yu khot yau Jeremiah bad yau Isaiah ban long kita ki breu bakerpang jungu wala dagi long ki batulot habaki yosneu ya ka sur khot ka jung trai habaki ong haaj ya ka sur ka jungu habaki em ya ka jing em babidor khmat jungu habaki pendap hak ya kata kamram ka jungki utrai upen siso ya ka kam ka baki le din mata kerau ko hanmen ko para hakane kesngi ngiduai na ke banta kine ke jing e ke jing kerku ha ke jing em jingi menta kesngi bad kesngi babut bangin la ban pendap hak ya ke kamram ke bau turai ulapan kham ti yangi an yuro ya Jesus Christ chinom la chinom amen ngin yang ban ngin plai la ka jong ke jing e nga nge hau blai ukpa badan bor barok nong tau ka beneng bat kendau badau Jesus Christ kun ba marwe jungu utrai jungi ya balapon nomen sem bakhuid ya balakha na kamaria the sati bala shala bein hopo piantus pilatus la sanar pnai u la yab bala tebiu la yarsh kbayap ha kasngi ka balai la mi pat na kbayap ula kiu sabeneng u shong sakamanu blei pa badan bor baro tawan pat ban bishar ke emet kbayap nangai hau man sem bakhuid hakabalang Catholic bakhuid ha ka jing salok ka bakhuid ha ka jing ma bi ki pop ha ka jing mi pat ka do bad ha ka jing em bom chukut amen lai spa nyo po Toduai ko para baga jing kenya junga ba jung pi kan long ba priang huna kmadu blei pa badan bor baro to train priang ni kenya na kti jung pi na ka banta ka jing ro bat bram bat kerteng jung ka jing mento yangi bat ka lang ko jung ba ro ko wei
to ai bakane ka jing terwa bakan tang ko try kan wan ra hangi barabor ka jing kerku jong ka jing pen em knang ba ya kata ka bala pendap ha ka jing maya kan la ban pen pura haka dau kris utrai jongi amen utrai udon rain card bat phi to kan tiu yala ki danon to ngenang utrai ublay jongi da sha ka lang basong hok bat ka badai ka dai ti jongi bat ka jing pen em yangi haman la ka por bat ka jaka ban ai ngu yeme ko kan rat ko pa bu khoj ko blay badan bor bat bom chikun leng ba utrai jongi u Jesus Christ how ba melamon ban pen thamai ya ki e baro da ka ba ai bentalem ha yangi ha ka jingda pura jong u damar wala ulong ha ka dur jong ublay panban ula pen suda yalade bada kasnam jong ga dingpna jong u ula wanra ya ka jingsuk ha ka prathe namar kata la kentiu ya u halor ki e baro bad ula pen klalong ka thame jong ga jingpan em bom jikut ha ki to baro ki ba kongu ya u bad namar kata rengkat bat ki angal bat ki ar kangal ki khats em bat ki hima bat baro ki paj benlen bat ki bor jong ka beneng ngi ruai ki jing ruai ro ye me ban ngi pan bana khlem sange Bakhuid try Bakhuid blay ki take it down, Bakaburam Jome, Rayosana Shadra, Rayosana Klemkut, Rayosana you blay Juno, Yaro. Bawan Akakateng utrai Neng bapratay kidam Dakaburam chome Rayosana shadram Rayosana Klemkut Rayosana Yublay Junom Dasha malong bukot katrai katamay jong gajing kuj baro Namar kata ngi kerpat yame topan kuj pan kentang ya kine gajing terwa jongi dag bapa yum sim jongme kum kam jar halo jongki Bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesus Christ hakapor baladi no yu badala kamon snubha ula priang ya gejing sha sutam ula shim yokpu bad gabaingu yame ula kedia yu badalai hala gesenran u ong to shim batobam nakane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya ka ba NIT na ka banta chong pi ha ka jukur kom enda layabam ula shim yukuri badak baingu biang yeme ula ay halag senran u ong to shim batodi na kane pibaro Namar kane kalong ko khuri jong kasnam jonga jong ka jutang bathamai bat bom chukut ya ka ba en panmi na ka banta ki babun na ka banta ka jingmap ikipom tole ya kane ban kan mau yanga ka jingmaya jong ka jingei Kata sin bangi bam yune uku Bangi dia kane kakuri Ipen pena
yap chong me ko try tada du men wan namar kata ngi bapan menta ya ka jing ya par ka jing me pa jung u ngi terwa ha me ko try yuk po jong ka jing em bat yuk kuri jong ka jing pen em ngi dai ngoi dam namar mlanyew yangi ki babet ban yang khmat jung me bat ban shakri ya me dag bas ngret ngi kerpat ya me bangi ki bayo ban ta kamet bat ka snam kres ngi long ki ba la panetli ka wei dawman sim Bakhuid token mau ko try ya ka balang jong me ka bla priang hasatla ka prathei bato penjanaya ka ha ka jing e rengkat badulio ukpa Bakhuid jungi Ulbert Bishop jungi bad baro killing do token maulem ru ya ke hanman ki para shenrang bat kan thei ki balayat ya dak bakerman ya ga jing me pat bad ya baro ki balaklat no aga jing isnei jung me to pryang ki sha ga jing shai ka khmat jung me to isnei yang i baro ngi kerpat ya me baringkat bat kamaria the soti Bakhuid kakmi jong ublei jesa Bakhuid ukurem jong ka ki apostol Bakhuid bat baro Bakhuid ki balapen sng bahaya me pateng la pateng ngilong ki babet ban yo ban talem ha ka jing embom jukut bat bangin ira bat pandan burom ya me daw kun jong me u Jesu Christ dau lembat u bad hau kan long hame blei pa badan bor ha ge jing long ko wei jong men sim Bakhuid baro ka borom bar ge jing ro jinom la jinom amen kumblah kum yang ngi dau nong panem bat kumbal hikai ngi daktin blei ngi nod banong ko pa jungi ba habneng ka long ka Bakhuid ya kerteng jong me kanwan ka hima jung me ka long ka mon jung me ha ka kendeu kumba happening tai ngi mata ka jung bam jungi ka ba hala ka sngi batama bi ngi kerengkang jungi kumba ngi rogi ma bi ke balas neu yangi badwan yalam yangi sha ka jung panshoi hanre de panla yangi na ka bas neu to panla yangi ngi kerpat ko try na ka jung sneu baro ha ka jung spon jung me to ai jung suk jung sanya ki sngi jungi knang ba da ka jing rap ka jing isnei jume ngin lai barabor na ka pop bangin yo jing da na ka jing janjar baro kat ba ngi dangap khmelenti ya ka jing kerman Bakhuid bat ka jing wan pat jong nong panem jungi u Jesu Christ namar ka jung me ka long ka ima ka jing me ka bor bat ka buram jinom la jinom kodra Jesu Christ me belong haki apostol jong me ka jing suk ngai api ka jing suk janga ngai api wat pe ya ki pop jungi hanro ya ka jing ai jong ka balang jong me badha ka jing sbon jong me to a ya ka jing suk bat ka jing atli ka wei kat kum ka mon jong me mame ubem basan sha jinom la jinom amen ka jing suk try kan barabor rain ka bat pi ringka bat phiru to ngini try ka da ka jing suk I wei ha I wei pat ka jing suk bat pi Ko kun lang bro jong blei me ba ki do ki po ka per tai do syo se ne ya gi ko kun lang bro jong blei me ba ki do ki po ka per tai Shall send a go lang bro jong blay me bagina ki po ka perte to ai jing suk yangi hakme kulang brod jong blai hakme bukit no yaki pop jong ga pertai suk yangi bala shakhat shakan ga jing khawai jong ukun lang brod ko kan rat gam shong hok ma rung po ga ying ga junga an reish ong tam ga tin kaman sem junga kan sakhia hi kaman bat kasmam krus kan ru bat kan lamangi shaka jing embon shakhat amen
Giêsu có lấy cho ngã, Giêsu có lo cho ngã. Cô bảo bà hà bên cho ai bà cái chân nghe bà mel ai hàng nghi ao côn trong mèo Giêsu Christ u hành men trong nghi bật cái thầy đêm trong cái chân Lisbon căn klang hai cái đàn trong nghi ao mình xem Bakhuid kan kersubyang hangi ke jing kerman balak kerku nak banta ke jingwan kahima jungme doa ba ke jing e jungme kan pen keladur yangi sai kanong lor langkha bom ju jong thai ban bet ke sambai jong ke gospel doa ba ke to ke sambai kan pen keladur na sopo ya ke jajang rew tadi ka prothai mariang barau ka wei ha ke jing kmelanti batikna ya ke paneng bathmai bat ke prothai bathmai bandara di bo junjuman na weng no rom jungne kan kansan junom ai ba jing e jung Jubilee kan kersiu biang hangi to dream jong ke jing kermen ya ke jing anglo de kitiar jing kan siau habeneng ai ba ta ka ju ke jing e kan pen sapriang ya ke jing kemen ba jing sup jong nong spa jing saslak perthei chame ko ble jing balakar khu junom kan long ko borom ba ke jing ro junom amen ko pa jungi ba habneng ka long ka Bakhuid ya kerteng chung me kan wan kai ma chung me ka long ka mon chung me a kan deu ka ba habneng tai ni man ta ka chung bam jungi ka ba hala ka sngi batama bi ni krang kang jungi kumbang ro ni ma bi ka bless ne ni adwa ya lam ni sha ka chung pan shoi hanre de pan la jungi na ka bas ne amen Kublai Maria kabadap kecine pa balakar kuya pa na padeng kentei balakar kuya sok po jong pau Giêsu Maria Bakhuid yok me jong blai to dawai na kabanta chung knong pop manta badakapor kecine amen kapuram ak pa padakon badam sem Bakhuid kumba kalolong ba manikong kumju manta bad barabo junom la junom amen Tong in yaduai. Haba melapan thamai yangi daukpu na kamit na beneng ngi kerpad ya me ko try ba kane ke jin bam jong ke jing it
kan pan scam ya kidano jongi bat kumta yangi en kanto ban shakriya me haki hanman ki para jungi daw Chris utrai jungi utrai don rain card bat pi ublay badan bor bara unkurku yapi ukpa badukon badaman sem Bakhuid Amen. Tulis suk age basakri utrai daga jungi age jong pi mar kaliang isong ya Palei Lai spa at punrem. Kata sin bapile highway na kipara barijonga shisha pile anga habangatian piai ba mai sayanga habangastian pilawan ai dianga Ale ale wanrung ayinguk pajonga kata sin babile highway nakipara barijonga shisha pile anga kaburam hakpa patupun hamat sim Bakhuid Baralong ba meningkong kuju mataw baraboy junam la junam amen. En yara itrai Yesus Christ junam la junam